ko himmen ko para bid how try Jesus Christ. Ka gospel mentakasngi kawandra hakamajangi ya ustad ain ubakwa bantip ka hukum ka bakrao. Hani iwe pa iweru don ka jingkwa bantip kae ka bakongsan kae ka babang ide banle ben yalong ka we badu Chris. Lesengi kili hapadeng jangi ne hapo jangi kai ka babang bangade banle ban pinhun ya ubale ban ya jan badu bale. Lese bun apeng jangi ngi ken ye ki kam ke bangile man kaski. Larangi kili ki bruyu ha kumno pi im ya ga jingim krustan baki ki ken ye ki kam baba kile ki perkam lada ngilaban pindep kato katne tili ki kam baba ha ke jingim jangi ngilong ki bri baba. Lese don ki bri ki ba ken ya lade ki bri baba namar ki kam ki balel ki le ki kam baba ki le lada ki yarab ki baduk lese lada ki yarab bad shakri ya kabalam ne ki sumar bha ya ki ingase ki om ki long ki bri baba lese ulog un om bangalok u baba namar nga pe ya ki ingase nga treshitom nado min step hado janmi lese kalokan om pe ngalari ki kon bad ngalakha ki kon ngalap sa ki kon bad ngalapin piang ya ki ingase ki kon ki om pe ngalat treshitom ka record kumda ter bad ki om ki long ki baba te man lagi brio ki don hala ke jange jimbatai shapwang ke jimpa minda ni hapenti kaya ka babatam ka bangide balle ban poi shapani hato utrayon ke ni ki kam ki bangille ban poi shapani katkum ka jimbatai jange gospel minda kasni ujisu ukran shai gadar pala ye ki kam babangille ngide bandong ke jinyade badu belai jisu la ong ya huni ustad ain ubala keren ya ke jingim ka babak konsantam ya ke hukum ka babak konsantam kalong banyarum ha ke jinyade bajilliu badu trai kane kalong ke relationship ladang ila ban penpa shushu ya ke jinyade jonga badu jisu ladang kas ngotu ngadon ke jingir hau jisu na kata ke jingir kaba sple ya ke donu jonga nganstang balle ke kamba bha ko himmen ko para lada mangaban mapi ngikli ya lade bale ngale ya ke kamba bha buna pdeng jongi om ngamban se ban le baba lada ngam le bha ya katanga ne ki kon ki briu kin tarais niu yanga lese ki kran bain yanga ladangam lebha iya ki kun lese ki kun ki ut ki nam bad ki ang ngalang upa basniu haga ju ka dur ka kamir baleng elektre lese nga id ki kun baleng atre shito mangasni namar nga don ke jingang nud ye ki ingase parlat ye kata ke jingang nud ngideben kille baleng sumare ki ingase balenga buromi ki himmen ki para balenga mnut shuban les new ya ki marjan marpa jonga balenga ngam mnut shu ban shong haying habade kasni baleng mas bakui balese in om ngating ya ka ain lese don ki bating ya ka ain don ki bating ya ka hukum jogo balai don ki bating ladang ngam le ba lese ki ve kinum burom ya lese don ki bating namar ladangam lebha kiwe kinum lebha yanga tingila bandon bun gidaw balengi lebha ye kiwe balengi imba lese bun ki bri ki ba imba omle namarba ki don jingi doble henre namarba ki don ke jingting ye ki parapuriu ti don bun ki bri ki lebha henre ke jingli kaba kongsan kaba ngide ban kele hato ngadon ne em jingi do bele hagano ke dur na idia ubele hagano ke dur na idi ki palabrio padu jisu om ke rukam bangi id iya ubele
kalong ke rukam bangi im hakene ka pertai bar ladang ni don kata ke jingya de ka bajan badu trai ka bangila ong haka pareng ka intimacy badu belai ka intimacy badu belai hadu katno pi intimate ya ujisu haka jingem jobe lada manga bang mapi ngimdon kata ke jingit ka ba palat ya ke jingit jongi ya ki samla ne ki lok ne ki kun ngimla ban poisha beneng nakata ka daw jisu habaulai ekran badu ni ustad ain ula pen pau palat ya ke jingkin ya baro ngade bandon jingit balenga wan turwa jingkin ya namar nga it palat ya jisu balenga wan mas namar ba nga it palat ya jisu om namar ba ngati ngiki parabri balenga trishitom na kabinda ki ingasem namar ba nga it palat ya jisu balenga purom iki parabri namar nga it palat ya jisu balenga kiarna ki kamsniu namar ba nga it palat ya jisu ladang adon ka nega jingit te ngallam ubriu baba shubun ba namar kata ga jingit jongar bad jisu unsa ong te pimda jingai na ka hima ublai jisu la jubab ya une ubriu hagata ka dur pim jingai na ka hima ublai bale namar ba uladon badu blai haga jingit uladon ga jing snoutu om tang ga jing soutu henry ga jing soutu kapelong ya uban id ya ublai buon ge bru ke don jing soutu buon ge bru ke don jing dip shapang ublai buon ge bru ke don jing dip shapak tin ublai henry kata ke jing dip ya ka tin ublai kata ke jing dip shapang ublai kata ke jing soutu shapang ublai lada kalam yalam yangi shaka jingir ya ublai ngin jingai na ublai ngin jingai na ka hima ublai kabamud lada manga ban mapi ngikwa ban poi shabeneng bandon ha ka hima ublai ngide bandon ga jingir ka bapalat ya ublai kata ka jingir kalong ka bapalat ya ke jimpang jing shitam ka bangidon leseng ya jan badu ublai habangi pang ni shitam leseng jan badu ublai habangi don ge jingjin jar ha ka majongi don buon ge buriu ki kain ya ublai kum ka solution na kabinda ki jingai jongi lese don buon ge buriu ki kain ya ublai kum ka dawai kum ka medicine ki wan tur sha ublai kum bangi late ki doctor banshim dawai habangi pang ishto yanda la det ya ka jimpang nginum tur shu sha ki doctor haga juk ka dur don buon ge buriu haga ne ge juk ka ba menda ki pelong ya ublai kum ka dawai om kum ka relationship kum ka jingyade kaba om la shuban pen kain ko himmen ko para lada manga ban mapingi kain ya uble kum ka dawai nginum poi shabaneng hendra ngide ben kain ya uble kum shiben kum ka ben shiben ta changa jingem changi kaba ngem la shu ban kia lano ru em ka jingyade kaba kalai ka jingyade kaba jinliu kaba pelong yang ngaban id ya utrai tongin duai hakane ge yukerish bakui bangin dup yo kata ka jinglong kata ka ben siam ben id ya uble kalam kano ka jingbit haka jingem changi jisu be id hikai shishu yangi ban kam id jiliu yame hapaten kino ki jinge nginnom ino yame lano ru namar ke jing tenjo ke jimpan shoy bangin long ke bajan bat me bangin dup im rung hakata intimate relationship but me ko jisu haga jingim changi enya ro ya utrai jisu Christ Amen.